Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kaseng UDP Haranikor constituency kalanang klan badyo bor shu kat banang mi isngi badya kanila sakhi ha kasngi sajan ka arpun riu terek unai wing arajar arpuar ha ka jingelang kabalalong hashnong Mountain Row Rangthong Southwest Khasi Hills District ha ka ba kumbalai phunyong ngut kinong elam kinong kersan jong kiwe ki sengsan perthai ki ba kan thop na kaseng NPP Congress bat kiwe kilawan men pne so sha kaseng UDP Nagabantawan ay ka jingkershan bupura ya ka ni kaseng ha ka MLA election arajar arpulai. Ya kita gilai punyongot ha ka te kasngi layo ban pediang buram do uba. Gigi Bung Snaitang, President UDP Ranikor Circle, haringat ka jingedan nang uba Pius Marwen MLA MDC lambat kinong kershan kaseng. Haba ay jingkran ha ka te kasngi kita kinong kershan jo giwe kiseng kilapan pa ba ka nongrem ka papanong iki banwan penyoso ba kaseng UDP kade hadian bikilai i ba kaseng kongres kelas sedang bendu bor haman na kijaka wat ha ka jala bro ka wei bar kilapan pa ru badai tang kaseng UDP ka badang i don jigermen ban job yang ya ka election hapo ka Ranikor constituency bar kilai kula ru banang ni syakman kinsanang Tracy Tombot penjob dan buram yo ba Pius Marwen ha ka election arajar arpulai. Kalong kumne ba ngi baro sikata kum kakur ladangi hakikenja election ngim padon kano ka jing ya mir jumut ngi syah para kam tu la ka jong te lai menta hakane kanti ka ba menta da ka jing ya ai jumut lang bat ki kini kum iba Pascal nang ta ngilaya syong perkhat no si kur ba ladang ile hang no ru ngen yolong ba chi jaka te bensua hi ngi don haging threat ngi melaban ong ba na kaseng ayu le khambun hi nangi mensua ngi don hi ka congress te habai ha kini kisngi ki ba menta kane ka congress imat kamda mi thui thau shu hang nei posnong jongi te kumjur wa po me khalya kumta ngi da kawai ki jengmut ngi lai song perkhat ba ngen ya join no ha ka nega UDP te tang kini ki kentin ki ba khnet nga kermen ba nang nei sakmat ngi ru rangkat bat ka unit jong ka Rangthong molangat ngen sadon ka jingatei rangkat te tang kini Bat ka jengwan ka jongpi kapani ba ka parti ka jongi khamtam hapo ka polling mautro kade ka polling ka ba dang thmai ka ba ngiyo mentau snem la ka jong ka polling ka balai phia na po Rangthong ngej scam ba ka jengwan ka jongpi ha kane ka polling ha kane ka unit kane ka polling kalong ka polling kaba ngin sa job don buram apo ka polling pat apo ka konsumsi hi baro kawai de kumba na kaliang presiden la priang pi basisin ba ngila priang sisin ba piladon lawan rung hak parti kejungi bangi khanya pi kum si ying sisem bat phim don chu kano ka mensem le singi dang don ginang dei kiriu thmai ngidang susalia ben pau ya kano ka jing don kam ya kano ka jing ya kano ka jing ai jing mut ke jong phi nrengi sim ha kano ka bentaru ba phila long jing sisem ba phiru phidei kinong kit kam kinong trei jong ka party tingidap ta kamen sem ka bas ngo kamen ba kani ka jingwan ai ka jing don ke jong phi ka jingwan ai ji kershan ke jong phi ka jing don lang ka jong phi ka ai men sem yangi ka party hapo ka konsumsi hapo ka jelahi bro kawai te kani kejing wan penyaso kejongpi syaka parti kejungi ban ngangai scam na kale kejungi ru amda kabangi kular kanor mo kabangi bu shwaya ka kular na kampa kejongpi bat na kale kejongpi ru klem da bu kanor ka kendon kapapiwan sa kaparti kejungi kumla bala penpau na kiliang ki arngut ki rurong ba mene ki balap ay ka cingkran lengkot na kaliang kejongki
ba kamdon kano kaman sim le se ba kinbo ya kano ka kandon lane banwan sa kapati ke jungi ba ngidon kiwe kawe ke kano ka jingkular rei kiwe i ya ka jing trikam ki ya ka jing trikam jong kapati ke jungi but nakal yang ke jong kiru namar kidei kinongilam hapo kisnong kitau kidei kinongilam hapo ka konsumsi kadon ka mensim banya trailang na kamta ka jingpha ka jingmet ka kampenroi hapo ka konsumsi sisim lap ne api pilalong ru adu jong ka sustainable jong hidupi tege ka banga kwa ban kran berbai kan mau mateng teng ngaju pen kan mau ikane ba kamtam kini ki pralok ki balai jui kersan ka padi hidupi ngaju pen kan mau ikane ngadu kendai pupra bang sedang ban seng ya ka hidupi kendai pinyo bang sedang seng ya hidupi tingi pa nokong ya konedet nokong jong hidupi kendai pupra ya ba krang den koi dar lai ru ginang pa biang ya ba krang den koi dar pra ru ginang pa biang ya ba krang den koi lai sin lai wat but asin arwat kum emdesi habang ikin lang bro ya kijingile erchen jong u kala poisan sin sanwan but kabut jungi kampat cross ya kasan hadan dospak aku pon baraswan aku pon yung endau arja kendai pat hadin jong ke MDC rusun ngi yang pat ya ibaraswai sekapati dipi but ada kala ngi phaile baraswai yo kendai hadaduna nakasan hadan dospak ngi kyo syaka kendai hadaduna ke balai ngi kyo hadu nasan hadan dospak ngi kyo kendai hadaduna kaburam bakri sungu kale sigiru tumai jong kapati ada kamdon giru tumai kolong lesi sar MLMC jungiru numla banyo ya kadingdo